Kublai phi baro kini kilongki khubor bam tagasngi. Umentri rangba kajala konrat ke sangma ulai kendu ya bunteli ke seng kinong elam shnong bat ki Kynhun Bapher Bapher ha ki ingsa ajeng u hashilong ban yakran halor ki kampen roy ke yo kam yo jam ka puli puthi ka kot ke kya bat ka bha kamyat jong ki patba. Na brengi balawan ya kendu ya u ki kentup ya ka KGP snot sepngi mauplang presbytery Holy Eucharist Church, Low Maja Foundation, Meghalaya Asha Workers Union, MEESA, Bosco Integrated Development Society, Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association, Bat Kiwe Kiwe. Ki Kynhun Bapher Bapher kila pensngo ye ki jingeh bagi jingdon kam ki biade barka honorarium ka thungkam thungjam ki stipend basa ateng ki kam contractor ka bha kamiat ki nongtre ka yo kam ki samla bar ki march nong khapon. Umentri rangba ula kular ban bishar bnya yakini giman bat ong ba ka sarkar kan ye beteng ban ye trailang bat ki pat ba ki seng Bapher Bapher ban wat lat ban penbet ye ki jingeh ban penklan ya karoi kapar ka ba kentup lang ya baro.